Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Sa pdiang stet kane ka video ha ki rynsan social media ha kaba ngi lah ban ïohi ba ka jinghap phria ka la wan mynne ka sngi ha Eastern West Khasi Hills, kata ha ka thaiñ Mairang, ha kaba ngi lah ban ïohi ba ki lynti ki syngkien, ki jaka rep bad ki lum ruh phi lah ban ïohi ba la shu lieh beit phar. Khamtam ha ka surok phi lah ban ïohi ba ha kane ka por ba ka ïaid kane ka kali ha surok ba phi lah ban ïohi ba ka la shu lieh beit. Namar ka jingjur ka jinghap u phria mynne ka sngi. Bad na kane ka jingjur ka jinghap u phria ngi lah ban ïohsngew shaduh sha nongbah Shillong ruh ïa kata ka jingkjam lane kata ka jingkhriat kaba wan ha kane ka sngi. Nai ni malet ni kynthai mi chandar bun ba. Ha? Ang kynthai ni chandar ibu. Ah, yi lai. Biar kali dah.